Bor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Drok ulas Sdang ban Kynrei menta sa Thaiñ South West Hills hakaba dang men nin kasingi arpulai trik uyayong arja punrio ki pulit kilayo kem Ngut ki Nongkhaïi Droks nakasnong kundom laublay kini ki Ngut ki digi belatip kerteng kumu angel bird dan tatiang ubanakasnong podja utban uweipat udai ukraubok mauleng ubanakasnong jakram kani kajing Kynrei ki pulit akasnong kundom laublay kadai hadian bikilayo jingtip baki don ki Nongkhaïi Droks ki bana shillong ki bayar si ki Thaiñ mokorwat kumta ka kenhun ki pulit hapo kajing alam jong inspector PT yang padu sub inspector Arling do kila leit pan Kynrei hakatekisnong na ki Shah kem layok kurup not point gram udroks heroin la kurup ki mobile phone ki kali bat ki weipat ki tiar baki penankam lara ikini baru Ngut Shah mau kuruat police station ban tokit banyak. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ikasnong nongi kwayo sngo bahan ikasnong de lakot kalayat dikila pen sngo hinasnong iki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki bre jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala ban wan kane kawai ka project bi ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan Ngut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni hakajalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that, kashulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnot ngiru hang ni Shah ban take up yung ganun project. Hindi ban shoot ho bakla. Habang yung warra yaki investment. Habang yung warra yaki bakum kinigi project. Net yung nga opi kabakaduk kajing mantoy. Kanlong yung ngiki konsama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.